Iro itrai. Hallelujah. Ko kilong kapa. Hagane kapor ke bakenta. Ka kubor ke bangawan ra. Ban pensingaw hapadeng jong pijong kane kapor ke bakenta. Ko kilong kami. Hagane kapor nga ong ifi. Ka kubor ke bangawan ra. Ban pensingaw hapadeng jong pijong kane kapor ke bakenta. Ko kikun samla. Hagane kapor nga yuwer ipi. Kadon ka kubor ke bangawan ra. Ban pensingaw hapadeng jong pi. Jong kane kapor ke bakenta. Kini kisngi ke bangi em. Kelong kisngi ke bakhatu. Wat singaw lingo, wat singaw pela. Nga ong ipi. Wat singaw lingo. Bat wat singaw pela. Kini kisngi bangi em. Kelong kisngi bakhatu. Bat kene ke ya ke bangi em ke ba mentah. Ke ya ke bakhatu. Kene ke por ba pi em. Kene ke por ke bangi em pitip ngam. Ke por ke bakhatu shisha. Mentang ngidon. Satang kata ka jing isnay ka jaw belay. Satang kata ka baw belay dang singaw sun ay yangi. Satang kata ka jing isnay ka jaw belay. Satang kata ka jing isngaw sun ay lem ka jaw belay. Kabadang sa kani ka por ka bakenta. Nga ong ipi kani ka por ka bakenta. Wat pen ki donot ke jong pi. Habaw belay khot ya pi. Habaw belay khot ya pi da ka ktien ka jong o. Wat pen ya laki donot. Wat pen ialah ka manusia. Wat pen ialah ka jaga GM. Haga ni ka por nga ong ipi. Ka kubor nga wan roa ban pen sngaw. Ban ya tu ban sama pedeng jong pi. Ublay khot ya pi. Siya kata ka ba umon ni ka GM jong pi. Ko kilong kapa, ko kilong kami. Ko ki konsam la. Ublay khot ya pi. Siya kata ka ba umon ni ka GM jong pi. Ka ba udah kwa ya pi. Ba udah mon ye pi. Wei pui jong ni ka por ke bakenta. Pin syam ye kata kalenti jong ka jing kala ke bemot. Ublay udah mon ye pi. Ublay udah kwa ye pi. Ba pin kala bemot. Na ka jing em, ka jing long ke bajot ke jong pi. Na ka jing em, ka jing long. Ka pi sa ha ka pop. Ublay udah kwa udah mon ye pi. Ba pin no ka pop. Ublay udah kwa ye pi. Ublay udah mon ye pi. Bapin nok ki kam sngaw baha perthai. Bapin nok ke jing ijli ne ke perthai. Bapin nok ki kam sngaw baha jin ke perthai ke jing ijli ne ke perthai. Kene ke mon ke jo belai fi. Bapin kala ke bemot. Kamon ke jo belai ke GM ke jong pi. Kamon ke jo try ke GM ke jong pi. Ke jing kwa ke jong belai ke GM ke jong pi. Ke jing trang ke jong belai ke GM ke jong pi. Ke jing sliang ke jong belai ke GM ke jong pi. Udah mon ye pi. Pin kala ke bemot keloi. Haga ni ki singi bakhat do. Haga ni ki ya ke bakhat do. Haga ni ki por ke bakhat do. Naba ke ni ki por ke ni ki ya ke bangi em ke benta kalong. Satang kata ka jing isnai ke joblai. Satang kata ka jing sngaw sun ai lam ke joblai. Ka daw kalong ke bau sngaw sun ai. Ka daw ke badang sngaw sun ai. Ka daw ba kata ka jing isnai jing u kalong namaru i je pi. U ap je pi lano pin kala ke bamot. Kene kata. Bau beli dah mon ya ka. Bau beli dah mon ye pi. Ko kilong kepa. Bat ko kilong kami. Ko ki khon sama. Ublay umon ye pi. Bapin yat no hakata kalenti ke jong. Ublay udah khot ye pi ro. Ublay kuran ye pi ro. Lang baga ktien ke jong. Pin yat ya kata kalenti ke jong. Kumbau ong. Naga gospel jong uyonis. Kat saud kat benreo. Ong ngalong kalenti ye pi. Ngalong ubah shisha bat ke jing shisha. Ulang kalenti. Haka jing shisha. Syaka jing em ka bam jikot. Om don bala bani lami pi. Haka taga rekanan. Haka hima oblay. Haka jing em ka bam jikot. Om don da way pat kalenti. Om don shoot da ka way pat kalenti. Ban pen poye pi syaka jing em bam jikot. Syaka hima oblay. Syaka taga rekanan. Syaka rijeng ka jing kemen. Like no tang dau jisu ujisu long kalenti pani lamengi bangin poi haga taga GM ka bam jikot ujisu mon ifi ujisu kwa ifi ujisu da khot ipiro pin yai lang ba ka ne kalenti ka jingo ha pin yai kalenti ka jong belai da ka GM ka jinglong ka bakala ka bamot
Ublay da mon ye pi. Ublay da kwa ye pi. Ublay da sliang ye pi. Ba pin im bat ublay, pin yai bat ublay. Pin yai im kata ka jingem ka man ka sngi bat ublay. Pin yai bat ublay man la ka sngi ka jingem ka jong fi. Kata ka ka man ka jong ublay. How pio sngau bo ublay udah kot ye pi lang baga clean ka jong o. Sya kata ka man ka jong o nga ong ye pi wat pen ka donat ka jong fi. Wat pen Yalah ka jong ka mensi. Wat pen Yalah ka jong ka jing Ublay umon ye pi. Udah kwa ye pi. Bat udah jit ipi nang selakan daw pertai. Pi msiam la jit yo ublay. Hara ublay la jit ye pi. Pi pat siam la itu yo ublay. Ublay la itu ye pi. Ublay jit ye pi. Bapin syakri yo ublay. Ublay umon ye pi. Ublay umon ye ngi. Ublay kwa ye pi. Ublay kwa ye ngi. Dagat ka mon ga jong bangin syakri yo ublay. Bangin syakri yo ublay ni kesngi bakado. Haga ni yang bakado, haga ni por ke bakado. Syakri kloi yo try. Syakri khamba yo ublay. Syakri janai. Dale janai, da im janai. Satang kandiat ka por ke bagidan. Shisha nga ong piwat singaw pala. Wat singaw lingo. Satang kandiat ka por ke bagidan. Ka por ke bagidan. Satang ke bakandiat. Ublay mon ye pi. Ban rikhoy. Ban sumar khoy yeladi. Ublay mon yang ay pi. Bangin syarai bahaya yeladi. Bangin ya yit bahaya yeladi. Kabangin bishar bahaya yeladi. Kena ka mon ka joblay. Ublay da khot yang ay pi. Ublay da keren ye pi. Bapin pendap penyang no ika syarak ka jomfi. Bapin long ki bela dap do mensi makoy. Utau badan mensi makoy. Ya ba mensi jom bela lashon syap yo. Ki angel ha beneng ki itu yo ta. Ublay itu yo ta badan mensi makoy. Utau bamdan mensi makoy ublay msiam la itu yo ta. Namar syam lashon syap yo. Lang badan mensi makoy ublay. Hallelujah. Nya ai ngo eu try, nya ai ngo eu blay. Iyo pediang yang mensim khoi. Iyo pediang yang mensim khoi. Mensim khoi utrai ga GM jangi. Mensim khoi jom blay ya sngo bahagia da anut jangi. Mensim jom blay nang yai keren na kapor cikapor. Mensim blay nang pasiau na kapor cikapor. Ngiyo iba mensim jom blay ya lami ga GM ga jonga ga GM jangi kom ki banget ke jom blay. Nama ublay ukulari mensim khoi. Mensim khoi hikai ki khon jong blay. Om de tang ba hikai. Uya lami ki khon ki jong blay. Hallelujah. Ublay mon yang ai pi. Kadang-kadang ka mon ka jong blay. Bangin long ki breu ki beladap penyang. Yala ka jong ki syarak. Bangin long ki breu ki beladap da mensim khoi. Bangin long ki breu bela syasin syaring hau mensim khoi. Ublay udah khot yang ai pi bat udah ong yang ai pi. Bangim de ban syangi ak spa. Ngim de ban syangi ak jing start ke jing nang ke jongi. Ngim de ban syangi ak bor briu jongi. Ngim de ban syangi hau briu ublay khot yang ai pi. Ke bagat ke jing syangi jongi kelang hau try. Pi de ban syangi hau blay. Pi kendo jing pi man jing syangi hau try. Om dan balak bani rap pi kini kesni bakat do. Like no tang do try Jesus Christ. Balak bani rap ke jing ke jong fi. Ublay mon ya fi. Ublay mon yang ka bangin ya syangi alot ha. Ya ka bangin da ai kilot ya la ka jong gajing ya. Ya ka bangin da syangi alot ya la ka jong gajing ya. Ya ka bangin berat lot ya la ka jong gajing ya. Ya ka bangin la berat lot ka bangin syangi alot ka bangin ai kilot ya la ka jong gajing ya mau try jing Jesus Christ subhanahu sadat. Ublay khot yang ai fi. Ublay da mon yang ai fi. Bangin da le ru ya kata ka ba umon ya. Bangin da le ru ya kata ka ba umon ya fi. Hallelujah. Hallelujah. Iroi trau Paul kum no hikai ngai pi. Om de pin syekri oblay tanga khamat ke breu. Tangwan pen yo iya khamat ke breu. Tangwan pen sngo bahai ke breu. Pi dei ban kok ngo ikamon jo oblay. Pi de ban long ki syekri ki jong trai. Kom ki syekri oblay.
Dah ke balik ia kata ke bau blai mon ni ke jing em jong fi. Hau pilek sim dia kata ke donot ke badan ke jingkit klik. Dia kata ke men sim ke badan ke jingkit klik. Bat ban lek ia kan ni. Nadu ke tenrai ke donot ban lek ia kata ke bau blai mon ni ke jing em ke jong fi. Ngong i pi. Lada pi im shitam. Lada pi lek shitam. Lada pi tray shitam. Lada pi yai nek shitam. Ban lada pi yai nek minot. Haka ban lek ia kata ke bau blai mon ni fi. Ublay syambu pi hakaju. Ublay ra pi nekapor sikapor. Udang ra pi nekapor sikapor nang pendan kami pi nekapor sikapor. Udang ra pi nekapor sikapor nang pendan kami pi nekapor sikapor. Syambu pi hagatang si jakala datang hakaju. Pin minot ai be khandiat ra pi hakibabun. Ublay mon yang ai pi. Namar turai ong yang ai pi. Yo breu ubam lek. Yo breu bam kok ngok. Ublay singau bahaya utau breu. Hari ubreu balik ekaman jangu. Ubreu bekok ngo ekaman gejok balik. Ublay singau bahaya. Haleluya. Baiknya ong ifi. Haga ni kepor ke berkata. Pia singau bo blay kot ya fi. Ukot ya fi sikaman jangu. Daka ketin jangu ukot ya fi. Daka ketin jangu ukot ya fi. Hau pia singau. Wat ek kita jangu. To syak skor to snap pengaran ban pulih. Pedang jong pi nak ketin jong belai. Kabanta nak ketin jong belai ka pengaran ban pulih pedang jong pi ban pesniau. Pedang jong pi kata kare nak sam kendai peusan kare khat ke bapra. Kikin bagi kitin ba angkum ne. Wat pen yala ka donot ka jong pi. Wat pen ka donot ka jong pi. Hau pi sniau bo belai khat epi nak ketin ka jong. Ukot daga daga jing isna ukot daga daga jing bahaga jing ukot daga daga jing ek jing oi ka jing em ka jing pi wat pen ela ka donut wat pen ela ka jing ka jing em wat pen ela ka jing ka menship wat pen ela ka donut kumba ha kata ka jing ela kumba ha ka sngi ka jing pen shoy ha ka riklau ketika pertai ke riklau ke bagi em ke jing pen shoy ke bakar saudong ya piki khon jomlai ya ke tinong but jomlai ke banyak ke jomlai ya ke bagi ke jong trai ke jing pen shoy ke bakar saudong hapdeng jong ketika riklau ke badaptang tak syak sudah tangki syak sudah ke bathar ke jing em ke jong fi man la ka sngi pi ma ke syak ke bathar ke jing em jong fi man la ka sngi pi kenduk ke syak ke bathar ke jing em ke jong fi man la ka por, man la ka sngi. Man la ki minik ki kenta, man la ki tiyo ki benai ki snem. Ki syak ki tar ya pihak kadek reklau. Kadek bagi em, kadek pertai ki bagi em ke mentang kadek reklau. Para banget be. Kilong kepang, kilong kemi ki khon samla kan thai bersenrangan ni ke por ke bakan tang ong ipi. Kadek reklau ke bagi em. Ublay khot ingat dekat syaka ublay khot ingai pi dekat jing dekat jing isna dekat jing bahagia jing syaka mon ke cukup habang yo snyo ublay khot ini habang yo snyo ublay khot ini dekat jing bahagia jing khot ini dekat jing isna ke jing nginam pen ela ka da on nginam pen ela ka jing ka ben sim nginam pen ela ka jing ka jing em to ngin na lot ikai jing snyo bahagia berthai to ngin lot ikai ki nam ki buram jing ka berthai tong ini elon ni jing jaklian ka pertai tong ini elon ni kai jong ka pertai elon ni ka papat yap nok sunyam yap nok sunyam la yem yela de ben ko ngo e jing em ka jong pi ha kata ka blai mon ye pi u blai mon ye ngai pi ngong ye pi u jisu da khat u da ong ro dai ban long ki bri wala khano blai lam da kum ta pinom yo ek himau belai pinom la ban yo ik himau try pinom la ban rong himau try jisu kum no kuran ni Nicodemus na gospel jeng yo ni slide khat ka basan ong shisha ong hame lam da khai me ka om ban man sim jong try lam da khai me ka om ka baning kong bat ka baar no man sim lam da kum ta tang ban yo i menom la ban yo i man rong rom la me man rong yo rom dei me ban yo ek himau try na ong ye pi Lada pim yo ai kahima utrai ka jing em jong pi pin babe ka jing jan ka jing kordet ka jing dai pniat lania haleluya pin syam
na Mario ustaz boleh juk dia ngau tia. Ustaz boleh beran sekading. Kading bam juk lem. Usang bam juk yam. Kalong ke bama. Kalong ke bas ngau ma. Kalong ke bas ngau syarkhai. Utrai ong kum ne. Lem da khai meneka Kebaning kong utrai kuran neka Bat ke baar uang leng bau munsi. Tang ban yu i ke himau utrai ru. Menam la ban yu i lem da khai me. Ublay do mon ingai pi ublay da khot ingai pi bangin long gidai breu wa pin long ki long kpa ki long kme ke kon samla kita bede ban long kita bala kha na ublay ka jing kha na ublay kata ka jing kha ke baar kini ka jing kha ka dok ke bentala khai pi na ka dok kini ka long dok kini ka jing kha ka bade ka jing kha ka bade chi sien pet kini ka jing kha ka ba chi sien ka long jing kha na ka dok kini ka long dok henry kata ka jing kha na ublay kini ka jing kha na ublay kata ka dolong kata ka jing kha ke baar kedan kami pi ban kha arsin na ublay hapen kha arsin pi na ublay kata ka jing kha ka bakan jaman sem ka jing kha ka bakan jablay ka jing kha bakalang ka man jong blay bakalang ka hak ka jong blay lam da kumta utram sem itu ipi namar kita ki 4 kha no blay ki 4 de ki khun jong blay utram 4 itu ipi ki kmi ki kpa nga ong ipi pi kam khun ye no pi kam khun yo ta bala kha ma pi ong yo tau bala kha da pi ong ba umne ude khun jonga phim la len phim la ban buri phim la len phim la ban buri ha bala kha ma pi kam hi ba ude khun jong phi bala kha ma pi kat no tamu blai kat no tamu trai ublai yo betul la kha na ublai yo to bala kha na ublai bala pen kha no blai kata ka jing kha ka ba arsien ublai uang une ude khon jonga une ude utau khon jonga ukam yela de lada pi dan kha tengah ka dok lempat khai pi no men naka omat no men sem ublai 4 kam pi de ki khon jong blai lada pi long Kristen sedikit peu snam ro lada pi long Kristen tengah ka niam Klam gajing kha arsin, klam momen sim khoi. Ublem pat itu efi. Umpat kami pi de ki khon jong blai. Ki reuniam ro, ki sngo thu ila de. Ki itu ila de ki tip ila de. Ki pat nut ban ong ila de ba ki long ki khon jong blai. Ha ba ki duai nang duai kong. Sngo winga unong pop ba krau. U khon jong blai. Ki khon jong blai kim jule e ka pop. Nga ong pi kom ne kita ki bala kha no blai kim ju le pop show bala kha no blai pi tem na kila kop yo breu ba thmai bala penlong ka dur ka jom blai ha ka hok ha ka jing shisha bat ka jing khoi ta u blai mon yanga u blai mon ye fi u khot ingai pi sin ka mon ya jeng u khot ipi si ka mon Hagani kisi bakado, agani ki ya bakado, agani ki por ka bakado. Kabagana sya shitam na kabanta ka gospel. Kabagana sya shitam na kabanta ka jingpet em jong balai. Tongin ya try shitam na kabanta ka gospel. Tongin ya try shitam na kabanta ka jingpet em ka jong balai. Tongin try shitam na kabanta ka hima ka jong balai. Kom ki shikriu try. Kom ki khon jong balai. Kom ki banget ki jong balai. Kom ki bait ki jong try. Kom ki nangbut ki jong balai. Bangin ya try shitam makna ka slakan do pertai na kabanta ka hima ka jong balai. Ka jing try gospel ka jing try ya ka jing penem. Bangin ya ban try shitam na kabanta ka hima ka jong balai. Hallelujah. Ya ro try lem da kumta. Haga singi ka jing bishar ka singi bakhado blen pan ka jing khai nangan na phi. Un ong ye ngai phi. Lakat nungot. Pilawan ban penyeso. Ya kita kimen sim ki bakodor syaka hima ka jonga pej ilade yet ilade nga ong ifi utrai unpan ka jingkai dangane pia ka singi bakhadu ka singi jing bisha pila sakin em utrai
Kilalong jing shine em. Naman tau try. Hallelujah. What shape ting? Yo beri what shape ting ikan niam. Lalu pidang shape ting ikan niam pimpat degi sikriu try. Lalu pidang shape ting ikan beri pimpat degi kun jom belai. Lalu ngilong sikriu try. Lalu ngilong ikon jom belai. Nyem de ban shape ting ke jing shisha. Yang nak mentau try. Ngong ipi belai kot ipi sikamon ke jingku. Habang yo snyau, habang yo syak skor. Habang yo latip eka ketien jom belai. Habang latip eka ketien jom belai. Habang yo snyau baka ketien jom belai ka kot ipi ka keran ipi. To pen kok ngok ila de. Baik ngong ipi. Kene ka GM ke jom. Ublai de snyau bahau chem snyau bahau ka jing pen kok ngok. Hakmat ke jom belai. Kene ka GM jom pila de pen kok ngok ila de ka ketien ke jom try. Pipen kok ngu ila dia kaman jom belai. Pipen kok ngu ila dia hau belai ke GM ke jom fi. Kata ke dia kalau kom ke jing UP ke bau belai cem sengau bah. Habang yo sengau, habang yo latip. Lalu ngi pen ela ka da anut. Ngi pen ela ka bensir. Ngi pen ela ka jing em. Hakmat jom belai kalau ka jing ijli. Kalau ka bajak clear. Ia ke bau belai umlak ban syah. Ia ke bau belai umlak ban pej iga jing ijli. Udah ikin jing mana balak ban pej iga jing ijli. Mana balak ban pej iga jing jaklia. Ka jing jaklia mana ban pej usam pri. Udah isi ikin jing. Ka jing em ke bam kok ngok. Ka jing em ke bam kok ngok ikaman ke jom belai hau belai khot. Hakmat ke jom try kalau ka jing ijli. Balap tang ka jing bitar. Kini kisi bagi em kisi bakaduk ke por bakaduk ayak bakaduk ke bagi dari banta ngaong ipi top ban pen ka donut jong fi. Pen kok ngo ila dia kena ka jing khot ke jong trai. Ublai khot ya pi. Syakata ka mon ke jong. Te bishar hi ila di pe hi ila di ka ai bau trai mon ya fi. Ka ai bau trai umon ya pi. Kaya bau try kuat ifi. Kaya bau try don ka jing tumu ifi. Kaya bau try don ka plan ya fi. Kaya bau try don ka jing tumu ka plan ka jing em jong pi. Ngaong ifi wat pen ialah ka donut wat pen ialah ka bensim wat pen ialah ka jong jing em to pen kok ngo ialah de. How try jisu pen kok ngo ialah ka jong jing em. Haga kecil ke jong lai. Kene ka kubor ngawan ra ni ka por ka bakanta. Bat pen snyaw pedeng jong pi. Angai ublen ka kui fi. Angai ublay lor kat lembat fi. Ublay ni rap ipi ni kapor ke berkentah. Nama tak kemudian ke jom frah. Syua ke bangan syam. Nak kuat berduai nama tak jom pi. Haga ni kapor ke berkentah. Tu ni duai. Try jisu. Ya rap kelong kepa kelong kemi ke khon samla ke nak kentah. Basngap ke basyak skor ke nak kubor ke jom. Kar kuai ki ya rap iki. Lor kat lembat ki ya lame ki komen sibuk. Bedan kami ki khon jom. Try jisu. Kada ai ngok ban kada sngau ngok me namar ka jing bha ka jing ek ke jom. Ke jing isnai ke jom ko try jisu. Ko bless you bon min sin ko. Ka prob na ai shemet try. Dia ngene ka jing duai ne ka por ka kita. Karteng jisu ke depan ke depan. Amen. Ko bless you ka jing kemen. Ko bless you ka jing sup. Benda kar khoi pi baro. Ngen sai kendu away pat ka por. Ada min sim try de wan ra ki ko bor. Nang iya ban wan man snyau. Hapdeng jong pi. Nama tak keberam jong try. Amen.